Kublai, 27th of June. Kublai ifi boro na ka siti baar jong Paulus u Timotheus kalanong ka baningkong dekat basan ipulah gumne ngayai perkat ya ka jingit jomfi ka basngor mensim ka jingit ka balong syong tentrai hai merah jomfi ka Lois bad hai me jomfi ka Yunis bad ka ba nganget scam pi ru pi don pet kane gawe ke yen mentangi ladap kebenta jeng kilong pa kilong kemi ki samla bad ki khna te menta ga singi ngaku aban penithu ye fil ai tili ki ingesem na ka bible pet kane ke ingesem jeng Timotheus Paulus wang ke jinget la syong tentrai hai merat ketanjung garden hangne ka Lois but image jongo ka Eunice but menta la yo pateng u Timotheus pet ko long kami bayit Abraham ulong upa jong ka jingit but pet hangne Paulus ukran sapang kine imeran but ime what clat bar ke ba phile menta hayin jong phi kan kta ye ki kun kti jong phi ha ki pateng ki banwan orkan Timotheus udang kena re Paulus u kan mau imeran but ime jongo sa ko ge yeng de na kam jengi apostol ki kam jengi apostol kala nong shipo dekat baningkong bad baar de shapang uwe bri bakerteng Cornelius pen shapang Cornelius Paulus wangum no ne ba Lucas ba thogane wangum no ulalong ubri ba rible mau bad barashing kila mane ya uble ulale bhashibun bani arab ya ki jiu ki baduk but ula duai barbor ya uble but pinsa pule susu pinsa I akan gom uble ula kerku ya kene ki ingesem repeat sepang kene ki ingesem kilongum no ki ingesem baro kilong kiba mane ya uble but kiba ya duai but kile kam isne na kene ka da uble ro le isne kene ka ingesem junki sagawe ki yeng adena kitab Joshua kalanong arfusau dekat Katsan Joshua ula ong ye ki paidba namar don na plen jengki kila nge don ki bam nge don ki badon ka jinge kulmar jinge pis tena banda jengki ula lumla ki baro bandu ong kumne yeki to jit no manta gasngi yanopin chakri nga yalade bat kayin gasem janga ngin chakri tang ya utrai but fi pulev shushu pensa I hakana kurkom uble la kurku ya kane ke ingesem jong Joshua but lang ba jungu kiveru ke balayo bon ke jingar khu jong ble te ko himen ko para bayen ngapni fitang laitle ke ingesem kidon bon kive ke ingesem ka de ko homework na banda kini ki samla kiba don exam kiba don online class dem de boroshi singi manta fide banle research aga bible ro ngasupini fi laitle ke fide ban what but kan mo yagane manta kan bangi dangim try kivi kinam suntu gane ngiru ngim porwa re uble unsa karku yi pateng la pateng fi yang ne mera ime but manta ukon teng teng imju perkat kini ke ko porta na ke inga samjingi ni perkat tang ke ba ngi yi kivi ke ba kren kivi ke ba yaro le ke ba miaro re ga jing sha ka pek ga jing tho sa pule ba ai ba ki inga sam ba ra jingi kilong ki inga sam ki ba uple upadang so ba uple ba ka ki kun jumfi but ki patang jumfi ki banwan kin saya barabor ka jingkar khu ka jinge jungle but indua karpang na bana baro ki inga sam jong ki bhai jingi ki inga sam baro jong ka dices jingi bople onsa jide ki inga sam jingi banwan ra jingkar khu jingi akive baru blay baran bor baro pa baru kon baru masih bo kar khu